party hangne ka kyrtong ka jong ngi. Ba ngin ïeng lang hangne bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Nga kyrpad ïa kita kiba don sha surok rung lang shane shapoh, khnang ba ka sur kan long kaba sawa jam, kan don ka jingpyrta pra kaba khlaiñ bha na kane ka jaka. Kita kiba don shatei hiar lang shane sha madan. Kita kiba ïeng shatei kin hiar lang sha madan. Ki nongkyrshan pra kin wan lang hangne hapoh madan, ngin ïa pyrta lang. Kin ym ïeng sha jngai na kane ka jingïalang, sngewbha wan hiar shane, ngin ïa pyrta lang ha kane ka por ryngkat bad ngi ki nongïalam. Bad nga kwah ruh ban kyntu kumba i Bah Dami i la kyntu mynne, ba ki nongkyrshan jong ngi sngewbha wat nym leh ïa kiei kiei ki kam kiba wanrah ïa ka jingjah burom mo. Wat nym leh. Hooid, lada phi dei kiba ju mlien ban dih, phi lah ban dih ha ka thaiñ ka sem, lane wat nym dih sha lynti sha syngkien. Namar ha ryngkat ka lama phi leit thik kiad na waiñ skur, o ki briew kin ïoh ban ring video, kin thad ïa ka party ka jong ngi. Namar kata daw wat nym leh kumta. Haba phi kwah phi leit marwei lane lano lano phah thied, rah sha ïing, dih sha ïing, mano ban khang ïa phi. Wat nym dih ha lynti syngkien, wat nym leh shongshit, wat nym kren ktien khlem akor. Namar kata ka don kaei kaei kabym, ka long kaei kaei kabym sngewtynnat ïa ka party bad ngin sa shah kynthoh. Te ko ki paidbah, namar kata ka long ka jingkyrkhu. Bad kynmaw ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka mih ruh ban wanrah ïa ka jingtehsong ïa ka jaitbynriew. Te wei na ki lad kiba lah ban tehsong ïa ngi ka dei ka ktien kaba ngi kren. Ngi dei ban ainguh ïa U Blei ba ka don ka ktien pdeng hapdeng jong ngi, hapdeng u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam. Ka don kawei ka ktien pdeng kaba ngi ïasngewthuh lang. Namar kata ka Voice of the People Party ka pynkynmaw, kan ïai pynkynmaw bad ka pynshlur, la ka long ïa u Khynriam, la ka long ïa u Pnar, la ka long u Bhoi, u War, u Maram, ba nalor ka ktien shnong kaba ki ïeit bad ki burom, ngim dei ruh ban sngewpoh ban kren ïa ka ktien pdeng, ka ktien Sohra. Namar lada ki Pnar kim sngewthuh ïa kaba nga kren, lada nga ngam sngewthuh ïa kaba phi kren, ka wan ka jingsngew jngai mo. Hynrei haba ngi ïasngewthuh, o ngi kren da kajuh ka ktien. Te na kata ka daw phi kine ki nongïalam jong ngi, ym dei ba ki sngew, ki kheiñ poh ïa ka ktien shnong, hynrei ngi burom haba ngi kynduh kum shipara, ngi wan ma ngi nangtai, ki kren kein da kane ka ktien pdeng kaba ngi ïasngewthuh lang. Lada nga leit sha Bhoi, lada u Bhoi um sngewthuh ïa kane ka ktien ba nga kren, nga ngam sngewthuh ba ki kren, ngi long nongwei. Kata ka jingong ba ngi long shipara lane kajuh ka jaitbynriew kam don jingmut. Namar kata to ngi dei ban nang beit ïa ka ktien Sohra. Ngi dei ban pyrshang haba ngi kynduh bad kiwei pat ban kren da ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew. Haba phi don para ma phi, phi kren da ka ktien shnong, phi kren da ka ktien thaiñ, ngi long aïu, ngim don ka Voice of the People Party kam khang ïa kata. Hynrei ka shong haba ngi kynduh shipara, to ngin ïa jied da ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew kaba dei ka ktien Sohra. Kane ruh ka dei kawei ka jingpyrshang jong ngi ban tehsong, ban sop spaiñ ïa ka jaitbynriew, ban ym ailad ba ka jaitbynriew kan don ïa kata ka jingsngewpher dong pher thaiñ bad ka jingïapait ka jingïapra. Ha kane ka por ka mynta ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ïa ka shap jong u Prah. Bad kata, bad ha ka por ba ngi pyrta ngin dei rah ruh ïa ki kti ban kti, ba ngi rah naduh mynsiem, ngi pyrta naduh mynsiem ïa ka shap jong ka party. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah!